Sai sin pat ai khoblei pi gi prabangai baro bat ki prakistan baro nagam daga khobor ka ba phinyot ngau ha ga ne ga por manta ai khoblei e ja baro gi to gi ba e ban ngap gi khobor ki ba kodor ki ba blei la ai lang ba gi sakri gi jong u naga por sakapor ha ga ne ga sngi ka khobor ka ba ngadon ban yaslok ban yate ga ne ga por ka jingkitkhlieh ki banget ha ka balang ka jingkitkhlieh ki banget ha ka balang ka jingkitkhlieh ka long ka kam ka bakong san ha ka jing mu breu marway ubreu ne ka breu ki ba don ka jing sngau thu ye ka kamram ka balabo ha ki ban kitkhlieh bat haba ki le bat pendap ye kata kadai kata ka babhae ukpa ne ka kemi ki bale hok ya ka kerdan long kpa long kemi da ka batre sitam kat kum ka kerdan ka bakila kat ka bor bau blei la ai haki ki hun ka mensim wala kampoi teng ha ka thong ka baki angnut ha ka jingim ki samlaru ki bala ya lenti da ka baki pendap hok ya ka kamram ban kitkhlieh ya ka bau blei la ai bor haki ki hun ki kmen wat la kimkot ka bor jingla kum baki thmu ha ka jingim ka jingkitkhlieh ki banget ha ka balang nagam ta ka balang kala dei ka jingkitkhlieh ka ba ar ha ka jingim ka banengkong ka dei ka to ka balak deu hagik tin lam khmat ka ba kren ya ka ni ka jingim simet haga kam ka jam ka trei ka kta ka bala ka kinong la duk ne larispa haki ai baro ka jingkitkhlieh ka ba ar ka dei ka jingkitkhlieh ha ka balang ya ka balang la pelong kan hun ya ka da ki banget ki bala sispa ki bala pen kentang ban long ki riu khu ki riu blai ha ka ne ka kan hun ka don kam ki breu ki bau blai hiu la bo ne ai kerpang haki ya ka donut ka ba pen pau ya ka dak bat usok ka jingkitkhlieh ha ka bagi kloi ban le ne trei kumta ka kan hun ka benset haki bakin penkentang yaki ha kata ka kam ka bagi simti ki banget ki dei ki briu ki bala ai ti lut ka jingim how try ki bala rung ha ka jingim ki bala penkentang da ka bakila kala ka bamut bat pendap lut yaki kam bakentang balahikai da ka balang u Jesu Kris ka jing pen baptis ka jong o ka dei ban pengam Marcos kan riu utau banget badio pen baptis an penim ka jing sat selajat kadai ka wei ka hikai jong Jesu ka bola hikai badai ban le ya ka kum bola hikai ka baye simbanta ha ka jing khawai utrai Lukas arpo ar khatsan arpo ka ban kan mau to le ya ka ne ya ka ban kan mau ya nga ong Jesu baro ki ba ya lang ba kini ki dei ki banget ki don ki balakot kristan yala de klem ya lang ba kini bat kim nyu kor ya kaktin ka jong play ya ki ba kum kita on pen rem ya ki hakas ngi ka ba khadu ong kaktin ka jong play yonis khat ar sa phupra utaw ba kan ta no ya nga bat ubam pdiang ya ki ktin jonga udon ka ba pen rem ya u kata ka ktin ya ka bangala kren kataken kan penrem yu hagas ngi ka bakadu ngap kito baro ki bomsam la pendep
Ya ki ktin ki jong try on sepenrem ki da kata ka ktin ka bakilios ngau. Kabalang kabalong ka kanhun ka met ukris. Kalong kabade ban sumar, ban sa ban peja, ban penitenat, ban ker ban da, nagi babon ginang sun, bat mu penjot yaka. Nadu ndai hadu menta, habaka balang ka jong blay, kami ha kano ka jaka, ki kerdap ka dujok, ki tmubek, ban penjot, ban penyabdu yaka, ki kerdap ka dujok, sengap ngan yetu yepi, hakawai ka por, house nem, sijar kendai sepak kalai, ki sakri jong blay, ki nong yalap, ki lawan poi arngut, hakawai ka nongrit, kaba baro si senong kide ki kristan, nganyet tang kanam, habaka balang, ka jong blay kelas dang ban mi, onda kelas na ying mani, kita ki kristan kanam, kilawan ban penpra pom ya kata ka ying mani. Kata kade ka kerdop jong setan, kila pentip syau briu jong blay i pastor JJM Nichols Roy, barhabai lawan i ong, ladang i le dakaan, ngin la ngin job mangi Henry kambha ban yele persya Henry ka kambha ban sukun riano na kata ka senong kumta kilakan riano syawai bat ya kata ka kenhun ka bakilate balate halor mau siang kala yaine kala roy hadu menta Matius kan reu kat pra halor new mau siang ngan te ya ka balang jonga te ki kerdap ka dujak kin namla ya ka jingkitkhlieh ka ba pediang hun hakmat ublay nagamta ka balang hot ka jingjit ka jingtung ka long ka babha ka long ka ba de habalajit nilatum kito kibala sajit ne satung ki day makihi ban snautu ha ka jingtip lem la kata kabala jit ne tung yaki ki don ne em kata ka jing snau baki shim ya kata ka kam rengkat bat ka jing don lepa ka jing i ya ka kam la ha ka no ka kam tam ha ka balang namar ka de ka kam ublay kabak kentang. Kila judan ki riurang ba, kat badang ne katem, portray, ka kambalabu, kiekit kiab ha, nre ondalakut ka portray, balabu ya katem bakintray, kila let lot lesway, kita kimday kibriu, ki balapan kentang lut, syaka kam kejong blay. Kibakum kita, kempat ngam sisa, haga jing it blay kabasisa. La don uwe na kilong kapa ka balang, haka way ka balang, ubaw blay la bu ka donut ban kit ban ba ya ka kam. Don batung, Henry, hadin balawan poy hanta, ubriw banang ubastat, basempang ula don ka mangsimbi sini bat ula wat kalat, ban pen kenri ano yauta ubala penmi dau blehi kalalong ke ba pla klempai perkat uthit ka donut jong ki babun da ka bot stat kombale u Absalom yau David bar Samuel katsan riu kum tau Absalom ulatu ya ka donut ki rangba Israel kot kalai ki donut ki rangba Israel kilas no how Absalom dan bon ki briu ki batuno ya ka donut jong ki pailang jong try ban badaka jing start bot jong ki namar ki bishni yung nong yalam bala jid daw blay kumta ki le de ki bot start jong ki pajba ki kongo ye ki bat kit sa kalalong kino ilam renda habale lam de ki bakum kita ka balang kanom roy
balang kan sti bat kan rai kho kani kalong kaba ma bat kaba snew shi ka de kani ru ka de ka khrdap ka dujok utaw rang ba hadu jan san snem klem yo banta haying mane tang ban duai pen wai ru ai ngo yo blai utaw rang ba haga balang ula don hapo ka man sim ka jong u ya ka balang ka ba hapo man sim jong u te ki khrdap ka jok kim la ya ka utaw balale boj tat hadin ula ngam jelang hagadi kabam bat ula klat kordit klem pade por Absalom ru namar baulale kumta yau David ula yap kordit ukashor jong ula lej hapo kitnat kibakha jong uwei uding sning ubahe bat ula sakut ka kli hau tau ding sning ukashor ula petno bat kisamla baking atiar ship hangut kila ker saudong bat kila sho bat penyap yau bar ke Samuel kat pra kendai kat san kaman sim kit kli basisha jong ke banyak haka balang kade ban long kum kaman sim Nehemia ka jings ngau kia na do ka donut ban tip kumno ka balang galong ban yo ini pej bha ke ka bade ban le da ka badwai badda ka batrei Nehemia iwe ar riu nyau sipau khat wei ka lenong kini gid khot ke bayatu ya kata ka jings ngau si habayo ki bor ba pensniu ya ka balang kawan ka jings ngau si ba kenjam sim ban kloi ban aipor ya ka kam habaka dawa ban tre ban penbha ki breu ki bakit kia anda bagilio gano kia le ban penbha ka bor ban penki ki wei ban tre ya ka kam Nehemia arkan nyau ban don ka man sim pediang bat buram ya ka ba ai jimut ki wei om jude ban sngau tang ka ba nga ai jimut ka long ka ba bha Nehemia arkat pra bat lai riu ban don ka jing stat man sim ban nom sha job hakinong yala persya jong ki khrdap ka dujok Nehemia saw kan riu arpau habaka man sim kit kli ka don hau banget ye baro ki wan hi haga donu jong ban le ya ka balang klem da kmilenti buram na kibriu bat ya ki bakum kita ublei uthe ka jingerku haga jingim jongki met bat mensim bat ya ka bainong ka bakin sayo de hakmat jong blei ha ka wei ka sngi to blei garku ya ka ne ka banta jong ka jingkitkhlieh ke banget ha ka balang utran karku ye pi baro ke bios ngau bat ke badon ka jingkitkhlieh ban kit khia ye ka balang to nang kit susu ublei un karku ye pi amen bat amen